To hagini gisngi nga ay ko play biang fi baro gi baju snap at gi baju pet ya gani ka jinkren ga jonga na ga por shi ga por ngala sedang ya kani ga jing hikai mentala artli ka banga ay kerteng ka jingpin shai ga rukom shakri play da ka banga pensyong nong reme gani ga jinkren jonga na ga shiti ga jong petras ka bening ko tinga menta gisngi ngan peteng biang gani ga jing hikai bat ngan penkut no menta gisngi ya gani ga jing hikai kabaya day bat kani ga jing shakri play kabakat kum ga ketien ga jong play shwai ga bangan ngan ya chikmat ga kwa kendiat ngan pensyai fi gani ga rukom ya kani ga jing hikai na ga ketien ga jong play ga jede bat kini ga shiti fi ida pi puli ya ki shiti ki jong Paul ki bau tho shibon Tapi puli ki shiti ki jong Petras, lani ki jong Jacob, lani ki jong Yohanes, lani ki jong Judah, kumta teter, kini ki shiti bara. Kadon ka madu kata-kata bangi day pan connect, lani ban puli lot ika bara kawai, kanang bangi no miss agarukom snot ho, yaga katiin ka jong play. Lamar piyo ting la slemma, ngi os ngaw ika katiin ka jong play, daka bangi, deka bangi shim kendiat ika ketien ke jong play nang to bangi shim kendiat nang to bat ngi klem da pensyai pat ika jing mut jong ke tu ke jing tho ke badan ha ke tu ke shiti ke bu tho ubrio tadai na ke daw ke penlong pat ke jing minsau ya ke rukom sngot ho ya ke ketien ke jong play namar bangi klem pulelut ika shiti brok wai ma ke dan ke bangi ong ke bangi puli ngi shim tai ti wei text dan tangi wei khot na ke ketien ke jong play bat ngi klem shimlut ika konteks na negi tu ka benta pedeng prokway bat ka penpoy ngi shiga jaka ka babakla fi na pipet ba ka rukom la slam ma ngi o igne ba ki priu ki prishang mantani ka ktin ka jong play shiga jinkwa jong ki shimi we di khat patong to klem de tipat ka tu ka khat ka bakren yano te menta ka sngi nga kwa bangan ongi pishi kan tien sha bangan ya chkhman nga kren ni ga shiti ga bandung kong ga jong Petras ga bau sedang ban tho ya ga bau khat igi briu shiga jing shikri jong ga jing ga bau khot baru play nang tau kuren chapang ga jing pen im ba ga dei ga ba remdor mde da ga rupa da ga ksian re da ga snam ga jong Jesus Christ bau la thiet yangi bat nang ta de na pi pule ba ha yang ni ga shiti utho ak da ga rukom ba na pi pe ndala dep igi ta gi jing ong ga jong nga shishim kendiar uang ha ka lenong ka baar jong ka shiti ka jong uga beningkong ukuren ba ka day ngi bangi day banda ino ye ka taga jinglong barim bat bangi dan ka manda ka ngi shiga jingla ka bomot bat kumtu ngi long kum ki konlong ngi dan ka manda kwa manda terang manda sliang ye ka dut ka baday minsim ka balang ka ketin ka jong play bat udah hikai ru ngi bangi day banda sngot ho bangi day banda mat ba yo try haga jing im ga jingi ba kani ka ketin ka ba ong lada pilamat kaman lada pimpat mat hi kam dan jingmat bau ni hach kaman lada piklempat mat ong bet no dan kaman na mat shua yo try klem na mat yo try klem de shame ge jing lambat klem na mat ge jing khapan klem de experience ge jing it ge jong play laban ong no ge jing le jing sing ge jing shikri ge jing pule bible kam na dan jingmat ge ktien ge jong play tingan peni fiang ne uang nang ba ar ge khat ba lai ong lada pilamat bau try long busbun Nabi puli yang tu keren sepang kejingwan show jisu beri mau berimbat yau bala jit do play bat bala kentai degi beriu nang tade nau keren sepang yang ngiru kum ki mau beim latai ban nang ke yeng ke bekin jaman sim kejinglang lung do ke bekhot bat ban kinyai kejing kinyai ke bekin jaman sim ke beriang hon au play do just kris ngalapan syai ke ni naba uang kum ni naba kum tat ke don ke taga jing tho hakmi ngabu agasian ni mau dong bakli yau bala jit bat ubala ubakodor bat jaru banget u on penle ran bukha fi iya kani ngalakran hagini gisngi banga ong ye gani gktien bat ngakwa ye gani sesisian pat bangan
pensyai fi nama gade kektian ke bakodor ke bangidon ka man syai ya gani nama gani gade ke ba ka ngasham ba gani gade ke wait na ki badon kam haga jing jing fi aba kuat ya gani gade khat u ong kom ni tangan puli biang ong hakmi ngatho hakmi ngabu agasian yo maudong bakli yo belajit ba bakodor ba jar ba nge yo on penran bukha fi ina fi puli gani Vilap ba karukom keren jong Petrus uan ra de kektian ga baong an pen ran bu khalani an pen le ran rei ya kanipat u Petrus abo ang nabakumta tiga dan ga kata ga jing tho fi kata ga baong nabakumta tiga dan kata ga jing tho pi pe yu de kata ro ngala jukran bun sin ga jing keren jong aba ki apostle wat u jisu hiru haba ukut igi jing tho jong testament berim la ninga no jing tho ju ai nang ju ai khat namar ka bible ka baningkong kam dan nang kam dan khat ban ngala jios ngawi gi jing kai ba kala penmin saw jibun gi ga baong ka ba ai nang ka ba ai khat ro kala pen rumar gi brio nama balai nda pi ai nang pi ai khat teng teng gadan ka ni ga ba ai nang ba ai khat kam dei ti gi jing le jong play Ublay kulam ay ka Bible hangi ka badan lanang badan khat bisham ni tu khat bisham ni tu lanang ka Bible ka dai brok way ka dai ka tin ka jong play ka ba ka por ka jong jisu ka por jong apostle haba ki puli ka Bible ki haban puli lot brok way but nata ka daw ki sa tip kim ju ong ka lang khat na mabalay ki tip ye lanang ki tip ye ki jing tho baro badan ka Bible bali ka jing mo jong ka ngi min tabon ngi tip na tu khat mabala pia eka gelanang mar ki khat Piyo iyang ni bo Petrus daw kuat iya kani kitab Isaiah. Kalanang ka ba arpupra, lala pipet ba, haba ukren siyapang kani ka tkat ka ba kanriyo. Ukren nang ni wang nabakumtati ka dan hakita ka jingtho. Uklam ay nang nuru, rengi tipat nang ipuli ka Bible, nang nuru na naging tho, kada nang kitab Isaiah, iya ka bang ladep, kada kandiat, aga niga voice message ka baladep, nang ba, walis nga kandiat ngan simbiang iya nagdakot, ka bang sangutan nagdakot, ka ba kanriyo. Wang namagata kumni wang try play, kami nga bu, nang rim, hasiya ni umaw, kamad ay Israel, ublay bu, yung ni umaw balatinjo, umad ujisu, uday umaw, ubadan ha, uday ka nang rim, hasiyan, but uday umaw balatinjo, kan mau jisum day umaw basu long mau to uday balatinjo latinjo ula sanat nai ula tes ula ka jintinjo ka bamla shu ban perkat bat latinjo yu mereka Bible ka ong ukelalong umaw dong ba kodon ka nang rim scam ngakwa ba pinda yo ba ga negro kom ong hang ne ka kitab Isaiah u Petrus wang an ampen rainbow ka kat ba hagane ka kitab Isaiah wang uta ubanget un penkerki ngasngut nat palat di kata ketian uta ubanget unum kerki ngana baik umta unum long ki jingmot kata kada ki jingmot jungane ngasngut nat ika way transition ka baong ba unum sha yale dakka jing ki jingmot he will not be stricken with panic. Kataga day kaktian ka bangala repeat sa sisen man tagasngi. Kasutunat pa gani. Namar man hagitu ga voice message ka baladap nga miyo porsyo. Tanga klem na keren bahay gani kaktian. Ngasutunat pa gani. Fi ida pipet bahay gani kaktian ka bawo Petrus ukut nang ni nagkitab Isaiah. Ukuran yang igi banget. Bangide ban scout ho bahay gani. Baladang ilawan siya Jisu, uday umaw nong rem ubaskam. But uday umaw ubalayat iya kajingtan jo. But uday umaw ubakordor jonga nong rem ubaskam. Brio ubala siyam sisya yo Jesus Christ. Ubala yang sisya lor jong ni umaw siyang. Ubalang try jeng yu Jesus Christ. Laban ong no kanikakin ka ong uta ubanget. Anampan ki jeng macho. Anampan ki ikitu gibriyo. Ngayon idang gibriyo ba ki jeng mat.
kiba ki kelumar pedang jing kiba ki lemmer ngakwa ba menta gesngi bangan ong ipi lada pilang nget you Jesus Christ pila syam you try ba ulang umau siang ubalang umau dong ubakli umau nong rem ubaskem umau balatenjo yak ipat pindang arta tien you try but lada pi kendu ke jing ka bapen ki ipi kat no kat noru lada pi yang alor jo ne umau skiang baskem ubalang Jesus Christ anam dan ke keru balaban pen ki ching mating nagata daw hagani ko por nga kwa bangan na keren igani na mga sngotanat teng dan gibriyo gibamju da perkhat igani gakten u petras wang unum pele ran bo khomat unum le ran tu briyo pina magibriyo gibki ching mat gidi gibele ran ki le mer shukran kluman nawan gajing pet le mer blem kwa ingi kumta mangi dan ni kan nongrim ngasai kan mawi gatu gisithi ka batho agi hebrew kawai gid khat kabangan pule fi hangni khndiat agini ga par kini ga jing tho nga chai sultanat ka ba tho agini gi hebrew ka ba ong kumne ka ba ong ha kalanong ka ba khat ar hebrew ga khat ka ba ar pupra ka ong yini gi kten sngap ngan pule ka ong nabakumta habangi priang ye ga hima ka bamla ban penki tungini yo ka jing sngongo da ka bangin ai ka jing shikri ka ba pen sngo ba yo blai da ka buram da ka jing ting buram na ba blai jingi ulang ka ding ka ba bam du no fi ida fi pet ba ye gini ki jing tho pi yo iba kam dan ki jing ting kho aga bible bangi don yo jisu balang maudong uba akli ngi don yo mau siang nongrem uba scam bat utau bangi au ala am pen ki jing mat dalele kamot un scam tingah kini ke por ngakwa ngani lambiang ye finang ni ye gini ke jing tho ko jong putras fi indala dep ong ye gini u ong kumne ye phi na mag tanga pulil nang baar ka khat banyaw ye phi na mag ta ki bange don ka jing kodor re ke bom nge yo mau yo boki nong te gela kunta no ini ke la pelong kli ka dong but yo mau ka jing jin thot yo mau siang ka jing jin thot na bagi jin thot na bakim ko ngo ka ktien sha ka bala buru yiki fi ke nige de khan ngakwa ngan pin shai fi ga rukom ka ba shai ka balang simple pin pet ye ke nige de khan abau ong ye fi na mar ka ta ki bange ka dan ka jing kodor Andre ye ki bom nge umau yo bagi nong tai ki la kunta no yo ne ki la pelong kli ga dong ka bomot ye ngi ki banget ka dan ka jing kodor ba khrang yo ga jing pnem ngi yo ga jing mo ye ka jing scam ga jing ma bangi nge au ne umau ba kodor are ye kita ki ba kunta no ngaba ye kita ki ba kunta no yo ni umau la pelong akli ga dong mo kita ki ba kunta kim shimitip ba uni ulang akli undai ma u ba khli bila bin kan ta je u pen ban udai bolong khli bat nang ta de uang ya sngap ngana pule ba yau mau ke jing jin thot yau mau siang ke jing jin thot na ba kile jin thot abakim ko ngo ye ki kitien jo ngakwa ba pen de shai ba ga nero kin mau jisu ye ki banget ulang kortor ye ki banget udai ma u kenong rem ye ki banget hi u jisu udai ka kut beskam Anda ye ki bom nget. Kin sayo i ba utrai ulang akli. Bat kababut nang ta kumbaong petras nang ni. Ulang umau jong ka jingjin thut. Udah repeat asin wang. Ulang umau jong ka jingjin thut. Bat umau siang ka jingjin thut. Balay ka ang yo jisu mure umau jong ka jingjin thut. Namar uta ubam nget. Yaw ni umau. Unjin thut daw. Fine jin thut hau mau siang kapang. Kwa vinyo ay katagaktin. Daw brio yu jin thut hau mau. Kami snamro. Kamong. Kasitom. Kapang. Finlap dan ki brio ki bamtre nge Jisu. Ki dan ki bakaren mentabaw Jisu blay. Ki dan ki brio ki ba ang no ki bamtre priang ka ktien ka bo Jisu kuren. Ulang ka jingjin thut. Ulang ka jingjin thut ki brio ki bisikri yu blay ki bakwa ban siu sngaw tanat kum to ki brio. Let jingiseng
Sengutana pecele langkum tu, tangkum tu hi. Reda pimut ban let show ujisu de gajing shisha. Gajing shisha fi, barabor kan yating kho bay bar ka bom shisha. Kin jin thut bet, kan nuko bom shisha kan jin thut bet agani gajing shisha. Nagata kada finlap, ngakira ni gani agarukom mga broad sense kung maong pareng siya tayo kabinta ka bakamyar. Ujin thut ujisu ikijiw. Kijiw adu minta kijin thut ba ujisu na kim try ko ngu ikaktin jaw. Kim try ngayon, kin jin thut. Pinapulele kiwe kibinta ka ang bala daw hap uni umao. Un palawet jin. Nakaway kasingi unawan utray ka lang kiki kibe eh. Nray minta uni umao, ubalang umao ba kodwar yeki banget. Ulang umao jin thut ikibam ngayon. What kibanget jisu, what kibalet jinseng kibayar let mo ya minot kikam jinseng kami na fimut panian shisha jing shisha jang jisu binentut. Lada pim treban ko ngolot, lada pi treban ko ngolot pinum jintut ulang mau jam, ulang mau siang ulang ka nongrim mi jing em jafi. Daga daw dan gibri gibakwa ban let jinseng ban shakriyo play ban ya adjust ban ya perkat ban pinbiang walay mut kum ta vin shakriyo play walay mut kum ta. Ujisu long mau jintut. Mau jintut de pimla ban le kat baman pimla ban syakri kat ka bapikwa kat ka convenient ngayo idan gibriu kibele shirham syakri yo play mo yalap wat yo jisu rem not le pade ye jing shisham not nget ye ktien ge jong play kum ka kren. Padai na kata daw ya persyang banya penbiang banya adjust mar balay kaya biang bitang kumta. Lala fiat bitang kumta finyo ikan wit ifi. Jisun wit. Unwit. Siya ka nang Philippine ko ang ulot ikaktiyan ka ba Jisu ang ay ka Bible. Kan wit. Nagtagdaw sa perkat impihang no ka doon ka ba wit. Pet ba karukom jing im jofi. Karukom le jofi. Karukom bam, karukom riam. Ka wit. Dafi ya larang akran hagani ka jing im. Kam tam le ka jing ite bat ka jing nget iki bu Jisu ang. Ka jing shisha. Ki beshisha ki berana ketin ke jom dan gibriu ki bau jisu long mau jen thut ki kim tre ban ya kaman persang ban yet lenti ban kiar na ka daw nga si snutanat igani ka boong petras ang ni ya uniu uba mo ka bible ko ang ye fi na magata ki banget kadan kata ka kodor regi bam nget umau yu beginong tegla kanta yu ni kila pelang kli kadang but yu mau ka jing jin thut yu mau siang ka jin thut na bagi jin thut habakim ko ngu ka ktien sha ka bakila khot ruiki la fim ko ngu ye ka ktien un jin thut be hare ma phi pilang ka kinja balajien ka jing lang lingdo ka bakin jasim ka jat ben riu bakhoj upai lang badai e lau jong hi Papindi open pau gajing bahakor tam jong tau bala khat ifin gajing dum shagat gajing shai bapla jong ugi bamenno ru kim long pai lang re menta kalong pilong ken pai lang ublay ga bom shimla isna e menta la isna e ki kani ga krane ngi gi gentle kani ga kran shai ngi gi gentle tongan pen i fi kani hang ni ngan pen i fi kandial singap amo hang ni ngan pen i ba Habau Petras utho yagani ga shiti. Pinsa yo iba tho tang sidkhat. Utho terika kadan ke connection. Kadan ke jingi daylang. Fi ipet nganda puli nang ni uang kumni. Ngan puli biang khat bakandai mo. Sengap ay gani kaktian kadan way kaktian ga mga kwa nganda pensyay. Fi uang kumni. Henry mapi pilong ke kenjaba legit. Ka jinglang lingdo bakin jasim. Kejat ben riu bekhot. Kan mau yangi ki banget ngilong kumta. Upat lang badai e lau jong hi. Pet bahai kani ketin. Ni kani ketin ngakwa nganda pen ifi. Uang kumno. Bapinda yo pen pao. Ya ka jing bahakor tam jong tau balak hot ifi. Naga jingdum. Shaga jing shai. Kabapla jong u. Bapin da yo pen pao. Ya ka ay. Ya ka jing bahakor tam jong tau balak hot ifi. Pet ngini puli nang ni. Nang khot bakhat way. Wala adalah divide ya ni. Digi brio giba divide ika shik khot bakhat way. Nri ka long connected pengan puli.
ko heba nga kerpat ya fikum kinong wan hab bagi pilgrim ban kin dia no na kita jingkwa bagi bakin jado ki belet mai ga mensem da ka bayai bat i ga jinglang jing im jong phi ga ba hapdeng gi gentle fi ba pin yo pen pau ga jing ba kortam jong tau bala khat ya phi hang niu ong da ga bayai bat i ga jinglang jing im jong phi ka ba hapdeng gi gentle ba ka ta ka bagi krane sneu ya phi kum kinong le besneu sngapa ga ne na kita ki jingle ba jong phi ya ki baki yo i ban penan buram yo blay aga sngi ga jingwan i man sa pule pon man sa pule serum ro fi day na kata daw da fi pule ya ne fin sa yo i yang ne ba blay ul khat ingi bangin yo ban pen pa yo ga jing ba kor tam ga jong utaw bla khat ingi ga jing dum ga jing shai uang ne dak ka bayai bat ga jing lang jing im jong phi ga ba hapdeng jong ki gentle ga mot ki ba mani blay taw ki bam tip blay bahaga ta ka ruko ka jingi kren sneu yangi kum ginong le sneu kila na kita ki jingle ba pha jongi fikine ki jingle ba pha kadai ka ba petra sukuren ba kani ka jingle ba mde tang ka jing mde tang bangi ong jili le ba hi brio em dre ka baning kong e ka de jingle ba ka mot bangi le ba hi ka jing em la jong ngim long ka nuksa ka besneu yu ki wepat ki bom tip ki brio kin kran sneu ba yin kin kran sneu vi nga kin kran sneu bi ya ki jing sha kin kran sneu ki brio en rei nda ha ba ki yu i ngi ai bat ki jing long jing em jungi ka ba ha pedeng jong ki gentle wat na da ki kran sneu ro na ka ta ka jing le ba ha ka jungi ha ba ki yu i kin penan buram yo blai on go bible takada lebih pulih kan ula jet ingi degi beli bekerpang degi beli beli lakat si dan beli bang ni tengi degi beli yo jempenem ma dan ni lagi bang ni ke bala syai pipi dang dum kat bagi jingle jong gitu ke bala syai iku magi kham dum meni kita ke badang dum pi wat ong bapila tip jisu kat bagi jingle jong pipi ka keladum dan gibriu ke bangala yo i ke bala kelabamat bala syakriyo belai kidang ya dait paramarjan kidang ya sneo bet gibriu ke pamarjan kidang ya nia kidang ya mai bet gibriu ke lang kidang ya bunur kidang ya shun kidang ya kene kidang ya ma kidang ya ma ngat ka hangno pipen i ke jinglang baba hoy pila shamil jisu pila nget bodai mau dong bakle Herela da ka jinglang jing im jong pi ka klempen i ke jinglang baba hangno ka ta ka jingai jong pi ka jingle baba ka dai ka wai na ki bakraw ka ba mot ka jinglang jing im jingi bat ka ktien ka tlet ka bangi kran ki kam jingi ka ba put nang ta ka ni ka jingle baba fi ka ba ngakran ka dai bangi laban ne ba wa di brio ki badana pedang ka jingai penyan pulia na dekat ke bakat lau ang tu pin ko ngu ilade haka jing peniat bakin jaban rio baro na ka bentau try la kalang haus im ko mau bakli la ne giling skor ko mau balapa i ka ban peniar kaput halo ginong le besniu ra i ka ban ro i ginong le babaha kinong le babaha na bakum ta ken kalang kaman ka jong play badak ka bayai le babaha pin sngap no jari ka jing bom tip jong ki brio bobit kum ki balai lot but am ki penan kam da jing lai lot kum ki jing telap no i besneo hari kum ki shakri blai ken to bin yo buram i brio bro to ye it para banget to ting buram yo blai to nyo buram yo sim pibin pet igane abau hikai yangi kum ki brio ki bala dei kita ki bau blai legit ini bangilong ke kenjaba legit ke jilal ndo ba kenja sim ke jait ben rio khoi pai lang ba dei el jong hi bangini open pa ke jing ba kor tam jo ke te ke jing ba ka de jing long jing ka ba ar ke de jing ba de bangile ba ki brio ka ba lai ke jing le ba ka de dek ka bangi don ka rukom im ke jing sngo tho ba nginang ban ko ngo ye ki authority Fika jingle baha. Kani ka ka bakabatan kama de. Fi ainuk sang ni nganchu ainuk sang away. Na pi shong sinong tao pim ko ngo iga jipani agi sinong tao pi le la jong benta.
Raga kasnong kam sha shu pi babin peniang kali apa hakatu go jakapi pada piong ngan yang bet nama ngila de ke bala shakri yo play vile am ta pi ka ta jing em jo pi ke de go no nang ta de shubo ainuk sang ne ka government ka pen bet ik piong em ngam tre ko ngon mangi ngila de ke bala like do ngila shakri yo play le pa sha bet ke sarkar ngakwa ngan ong fi hang no ka ta jing em ba jo fi na marang ni uang kumno uang to pin ko go ila de ka jing piniat bagan jaban rio baro na gaban tau try ka lagalang husim kum hau bakli na lagalang ulung skor kum bo pha daga ba ya gaban piniat ka por alogi nong le basneo andre ya gaban ro ya ginong le ba pha kani ka jing kran ne be de ga ba ji shang ila de ban sngo tho shai kum ki banget bangi de ban sngo tho igane ngi de ban corporate ba kishnong ngi de ban trailer ngide ban corporate pagi school gi college ngide ban ko ngoi gi no ikai gi no pni ai ngide ban tray ba pagi office gi ngi tray ban ko ngoi gi offices ban ne ba ba de jing le ba ba jing kan kin yo yo blay nang ta de fi pet ba ni fi yo ieng ni ong buram museum ko ngoi gi no sin shar fi kini ngan kren fi sa go weru wat a yeng sam hot ngam ong mo abang kren ni ngakwa ngan long balance dan kimi pabat ki bala palat ero pemlat te ban angan ko ngolut iki kimi pa na bagi kimi pa kim dan jing shai eru am ye ka bagan jam sem ngau tho eru am ngala jio ngau iki kimi pa ki pa katan ka jing tung ga badu ga ta bagi kon ki la yo mat iki jing penem bat bagi kimi pa kin bewa na yeng ro kumi ka tangam keren ban amba ta jing na ba ba long ba pen shupen ko ngo ila dia do ba mla shu ta man ji seng ban chakri play yap sa jing la man sim pai dien pa je du jok ya yap lang to ngam keren ni kata hey nga keren kat bala hi aga jing dei bat ki kimi pa pia ban buram pia ban ko ngo pia ban penda melodi khamat jang kimi pa kham tam la de ki kai fi ga badai naga daga daw nga kerpat ifi ga ni por ba ni ga bang hikai kani ga jingle ba ba fi ga de ba kam ya ga even ya lap ya ga even perta ya ga even kren ya lap de ki kenta ha ba ki prigum tre pediang ifi pin le ayu la daw prigum tre pediang ifi bala ji os ngo ki priu ga ya lap kinang ba chirkai kren ga jingle regi dap rampat leng simpisana gi priu klemsio ngan keren baik nang ne kumno fin keren jinget la devi simram keleng kumno try fin keren bo play de ke jinget ke bagi gi priu pim ali ke jinglong jing im ba ke dei ka bapanan buram yo play bat ka wala mi pi siga jaka ka ba pidon bor ban keren yo jiskris yo jisu wat o pilat yo daw nang no na bagi jinglong jing im jang dan balaban pendam pilapin peniap yo raya ka jinglong jing im jo pim lapin peniap blay kwa egata la ngidang bamsap ngidang le ki bobakla kumno ngin keren gi way na kata daw blay legit ini keren ni figi banget ga ni por fi shakri yo blay fi di finang man im ke jing im ke basngohon na fidang kwan la fidang khapnap la fidang kijit ni ki way la fidang raha iki bam de ga jongfi haganur kom bi ombang ala de ki brio ki bala shai la film sngosen e ki beduk ki bujinjar la film jupe ki kon swet ki rangli la film nyo ben ki brio la kni e ga jong ki wero nga kwa ga nong fi ni ga de kam de ga jinglong jing im ga badai blay kwa ngi bangin sngot khu i ga ne mangi de pat lang jong blay ngi de ki jinglong do ba ko ngi de ki kinja ka bala jet bangin pin pawi ga jinglong ba jongi da ya ga jinglong ba kortam jongi yo taw bala khat ngi na ga jingdom shi ga jing sha ba pala ga jaw ta da nganom la ngan kren lut i ga ni ga city bro ko bai mot banong wat tang ni ga lunong nrai nga kwa bangan shipin e fi bo petros and open kut i ga ni ai ngo yo play
bau hikai ngi bangin sngot hu ige jingsha gadong kures ba ula khat ini ula pen emingi udai hagani gid khat ro bau kuren chapang kajing ba no jong jisu ige pop chingi baru kuren hang ne ba uya mo ushi ko pop ngino emingi shi ko baru badaga jingjing em snam jo ula pen kiai ngi fi ngi aingo yu blai ba petros bu thoi gane masutanat ba abu kuren ba ulong mo unong aplang berat ba unong syarai ia ki mensiem jungi tagadawngan penkut no ini ke jing hikai ta manganget kan yarap ya pi bapin pen pau yu ke jing lama bah jopi pin sngot hu yu ke shiti baga jing shakri blai ke sedang na ke jing lamot kapoi shadu ke jing shakri ke bangin im ke jing im walang ke jing shai na tau kures try ke ni ke por ngadap na ke jing sngongo ke ni ke ketien na magade ke bakodor ken try ke bangila ablay ia ka bangin yalap ke ketien ke jame da ke bangi kongo ke ni bat bangin shakri me na du ko basdang da ke bangi de sham ke jing penem ngi da mat yu try ngi da ithu yu try bulang umau bakodor nong re bangi scam bat bangin sngot ho ke ni bangin ki jing mach bangin de ke brio ke bakodor ke bo plelo jet bangin pun pau ke jalam ba ke bangin dan shakri ke pertai trangi islet shame ke bram ke teng ke jong chis ngi tuai amen amen tu blain kur khui pi ku bleshban